Lapan benai ke tarik ban penlong ya kejing jet long mi khmat sha Garo Hills Autonomous District Council kejing thep vote kan long ha ka shipau tarik uyayong bat jing nyau vote ha ka khat sau tarik uyayong. Pelaj Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi yaki projek Basyong Dor daki hajar telur tingka ha Delhi. Barhapreng kejing nang yakin art ha West Asia pentikna ke India ba om thut kejing yo pyang namar kejing yo pyang na keleng bat kejing don kejing penlang pyang ke babiang. Mentang nya paj ki khubor na keleng ke jilla. Menteri Rang Ba ke jilla Konrad ke Sangma ula play ya ka Nehru Ading Locality Beautification Project ha Hawa Khana ha Tura West Garo Hills. Ya ka program lapen long da ka Nehru Ading Development but Welfare Committee ha Phalau ka yeng mani barim. Menteri Rang Ba ula play ya umot kum kadak jong ka jingla ban pendep ya ka project jing pen internet ya ka snong. Ula yathu ba ka project ki kampen roy ka syong dor palat nyau spa klur bat ka badang ya menta ha snong Tura. Hapo jong ka Smart City Mission riu poklur tingka la ai na kabenta banshna yaki surok snong. Palat lai spa san poteli ki CCTV camera bat san spa teli ki street light labu hak leng ka snong. Na kabenta ka dong Nehru Ading labu saw teli ki CCTV camera bat ki hinriu teli ki street light. Kinong shong snong kila pen pau ki jing e bakin thup ya ka community hall ka jing pen bahaya ka school bat ka jing e hakabia day bat udrok ha ka jaka. So nigaban ang ni second most important of priority day retaining wall ang iyo. Rest wall, retaining wall. Yaran ko bang ngayon nang iyo turaw. May nira na main life threatening situation ng iyo mo. Watch ni sumay de tiktong sa sani ban ko aro dako posto abong ucok skamo ba. So nigaban iya ko nga nang iya. So nga in general suna ba matset na skinga that iya ko nga priority basis so nga take up na skinga. Urban Affairs Department ito special scheme ko. Haida Saudi ko machut na jawa but face wise manero say 2-3 years ni gise po nga maximum ya fragile areas aro sensitive location ang ko identify ka imong ka kamra ko ka. Katana District Council Affairs Department ke Sarkar Meghalaya kalapan menai ka tarik na kabenta ke election sya Garo Hills Autonomous District Council arhajar arpun Rio. Katarik bakhat du ban thep kerteng kan long haka khan Rio tarik uleber. Kajing thep vote kan long haka shipau tarik uyayong arhajar arpun Rio. Kajing nyau vote on penlong haka khat saw tarik uyayong arhajar arpun Rio. Deputy Commissioner jongka West Garo Hills ula pelat yaki kendon na kabenta ban penyat ya kajing thep kerteng. On sya tangkawai kakali ya uwe ukertong hapo shispa mitar jongka DC office nadu ka khandai tarik hadu ka khan Rio tarik uleber. On sya rung tang saungut ki Brio ban senran kentup ya ukertong u proposer seconder bat plidar ki bala ban rung hakamra jong returning officer. Kajing alum Brio palat ya sangut on ken bean hapo ka kendon Bharatiya Nyay Sanhita arhajar arpulai. Kajing Shnaya kajing kieng yat gejat nalor kawa Lukha Hasona Perdi East Giant Hills District kelas dang bat kani kan penbahaya ka let kawan jong kisnong kendong ki badan sya kitu ki jaka kani kajing kieng kan yarap yikinong rep bakila banyat na shiliang kawa na pre hapadeng kajing shngan na kabenta bakila ban let sya ki bri kwai bri tempo jongki kajing hab banyat lengba na kawa kadon jingma bha khamtam ha ka ayom liur bat ayom slap keblakta hadu kata-kata ya kakam rep. Ondala dep kani ke jingking lakmi lenti bakani kan deiru ke jingking ya kejat bajrong tam ha ka district. Ya kani ke projek layo jing menjur hapo jong ka District Mineral Foundation ringkat ke jinga trailang bat ka Meghalaya Basin Management Agency. Ya kani ke sien jam traikam layo jing kershan na i MLA ka Sutnga Saipung constituency ikong Santa Mary Shilla. Deputy Commissioner Barim ke district Abilash Baranwal bat Shivansh Avasthi kilay don benta ban penyat ya kani ka projek.
Kinong syong snong kila yathu bakani ka jingking kan yarap ya kalit kawan jongki kan kintiyo ya kakamay kaji bar kakam jengok kai hakani ka jaka badon kanika wa ba itenan. Kaseng samla den pelun kala IT ya ka ying bala dep banchna she ikong palai hun nongneng bat kisau ngot ki khun jong i ha den sat pra ya ka ying la tei ban kirshan ya kitu ki long ying ki baduna ha ka yo ka kot bat ki bom la banchna ying u MLA barim ka roy uba George B Lingdo ula play ya ka ying bat IT ya ka shakitra ying ha ka jingelang ka barit u MDC barim uba Albinus Lingdo ulay dan lang hakate gijinga lang kumusembut kongsan. Yagani kasin jam traikam la lamkmat da presiden kaseng samla uba ji pertu ringkat bat kinong syong snong. Lay dan lang da kitimmen kisan jong kasnong kinong yalam balang kiseng gentay bat seng samla snong. Kinong kren kila yaro ya kaseng samla namar kikam jingle isne para briu. Yagani ka jingle laong bakalong kum gajing kermen bat kanuksa jong kajingya kersan lang jong kasnong. Kajiro kelong ya kasing samlam dan belun kebayi ya kijing jong kipai ba nong snong di jungi ban in the kickbox ruang kasing samla belung ba jong kene kekam ke papila le pai ke ba kikintin begin sat ng bible kong wala da pile otang iweru ibarit iwe ni kibensim ke barit mut pilale na kamta ke jong umur kene kakam ka papilale na kabanta kayeng kasem jing kong palay long kajing su yo play ba kajiro ro yo play na kamta ki jigerku ki pala ai happy kum ka kunhon ni brakwe pat ki khot jo kaseng sama Mentangin ya pai pat chiki kubor na katan chete lami ngi Menteri Rang Ba Kejala Assam Himanta Biswa Sarma ula yalam khmat ya ka Jan Ashirwad Yatra ha Margarita constituency jongka Tinsukia district Assam. Menteri Rang Ba ula let syakate ke jaka daka kali bom dan jingka nalor. Hagani ka jingyaj bala let daka kali kinong kirshan kilaya yang lain ha surok bat pendeng sentiu ya u. Bon ngot ki pajba kilaya lumlang bat kawe ya kalama jongka Bharatiya Janata Party. Kinong tre jong kaseng BJP bat kinong syong snong kilay snok ti lang haka jinga yaj pajba. Yakani ka yatra la yaj haki snong bakirpang jong ka constituency. Usarma ula ay kuble ya kinong kirshan hakani ka jinga yaj pajba. Hakani ka jinga yaj pajba la sakhi ya ka jing shirhem jong kinong ya shimbenta kibade kinong kirshan jong ka BJP. Menteri Rang Ba Kejala Manipur Yom Nam Kemchan ula penbenaban ai lais pa asan poklur tengka na kabenta ka bahaka miat kikintay hakamang tengka jong ka snem arajar arpun riu arpun yo jong ka Manipur. Yagani ka jing penbenapat ba lale hakasngi bala rakhe ya ka program International Women's Day bala penlong ha City Convention Center Imphal. Menteri Rang Ba ula ong bakani ka mang tengka kan kirshan ban penkup bor ya kikintay. Kajing temu jong kani kajing mang tengka kalong banang kampen bha shu yaki skim penroy bat ban play yaki lat kelinti hakaliang ka kamai kaji. Hakani kajing alang laya don lang ki he officer bat kinong mi khmat na ki kentei. Hakani ka program la penpaw ya ka benta jong ki kentei hakaliang ban kentiw ya ka jella. Ka sarkar kala pentikna ya kajing rai jong ka ban wanra kajing long kaju hapdeng ki kentei bat shenrang. Kani ka jing mang tengka ka day si benta jong ka mang tengka ka jela na ka benta ka snem arajar arpun riu arpun yaw. It's a blessing that we are born as women. To all the women around the world, and especially here in Manipur, to all the young girls, and to each and every woman, from the bottom of my heart, I wish a happy International Women's Day. Let us all carry our dreams with courage and follow the spirit. And let's just be happy and for being a woman. Tungin niya pet mentay ki kubo na kelengkari.
Menteri rang ba adu kari Narendra Modi ula ong bala play pat ba iki projek ba Shongdor hadu hajar klur tingka bat labu iki mau nongrem ban kentiu ya ki kam ki bedei bat ki jingtai ha Delhi kini ki projek ki kentup ya ka jingpen yar ya ka metro bat ki yengsa na ka benta ki nong tre sarkar Menteri rang ba adu ula ong ba kani ka sien jam tre kam kalong ban pen klan ya ka jingpen ya so na ka we ki jaka sha ka we pat bat pen bha ya ki jingtai ha ka nong ba Ulaong bakani ka jing ya chakmat jong kakam kalong namar ka jing pin thamai biang ya ka jing kermen jong ki pat ba bat ka jing kershan na ki nong shong shnong ka Delhi Modi ula kren ru shapang ka sarkar BJP namar bakadei ka sarkar ba sinshar ha Delhi bar ka sarkar pedeng na ka benta banang pen ya chakmat ya kakam Ula ai kublei ki nong shong shnong ki bala no sin yang ban la ban pen ya chakmat ya ki kam pen roy ha Delhi Lakmi lenti bakani ka project kan pen bha ya ka let kawan ba ya ki yengsa kani ka sin jam trai kam kalong kum shibenta jong ka jing persang ka sarkar ban pen yar ya ki jing tei दिल्ली के आप लोगों ने 1 साल पहले जिस नई उम्मीद और नए संकल्प के साथ यहां भाजपा की डबल इंजन सरकार बनाई थी उसका परिणाम आज यहां विकास कार्यों में दिख रहा है मैं दिल्ली के सभी नागरिकों को इस विकास की अविरत धारा के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं Menteri rang ba adu kari Narendra Modi ula sam ya ki jingyo mentoi hapo jong ka Ayushman Bharat bat Prime Minister's Swanidhi scheme Menteri rang ba adu ula penpaw ya ka benta ba kongsan jong ki kenthai hakabante ya kari ula ong ba ki scheme penroy jong ka sarkar ki long ban pen ko bori ki kenthai bat ki to ki nong seng kam la jong ki barit kinong yo mentoi kila yo pediang ya ka jingkershan pisa bat ya ka jingkershan hakaliang ka kot ka khia hapo jong ka ni ka program ka jingthmu jong ka ni ka sin jam trei kam kalong ban pen klan ya ki kam pen roy hashnong hathau bat ple lat ple lenti hakaliang ki kam ki jam bat ka kamai ka ji la pen slori kinong yo mentoi kham tam ki kenthei ba ki dei ban long ki balla ban shania halade kani ka scheme kalong na ka benta ki tu ki badi jing di hasurok bat ki baduna hakayo ka kot ka sarkar kala ban bakani ka jing trei kam barat ba kalong ban wan ra e ka bha ka miat ya baro lang आयुष्मान कार्ड के लिए बुला रहे हैं सुमन बाला को जो आजादपुर से हैं Mentapat nginya phash ki khubor na keleng ka prathei What happened ka jing nang jur ka jing yakin at haka thain sep ngi jong ka deu ba Asia ka India ka dang yai long ka baskem haka jing shngan haki kampen poi umpnyang what happened ka jing sngokia haka lenti yat ha Hormuz kumba saupo na ka shispa ka jing pen poi sha India na shabar ka dei ka ba yat lang ban na ka ni ka duriao kat ban riu po na ka shispa ki poi lang ba ki wei pat ki lenti ka jing pen mi umpnyang na po ka ri kala ban pendap tang kumba khatsan hadu khan riu na ka shispa ka jing don kam umpnyang hapo ka ri ka India ka yai penne ru jan kumba san posngi ka jaka pen lang umpnyang ban pen yat bet ya ka jing thut ha ka jing pen poi umpnyang ka jing pen klan ya ka jing shalan ya ka umpnyang bompat san na Russia West Africa bat Brazil kan yarap ban pen tikna ban om thut ka jing pen poi umpnyang shapo ka ri ki karkhana pen khoj umpnyang ki bala khambha ki pen la ban pen khoj ya ki jaj umpnyang bompat san ha ki kerdan ba pher ban pen ne ya ka jing pen mi umpnyang ki he sarkar ki ong ba ki rukom pen poi umpnyang na ki jaka ba pher ki la pen klan ya ka jingla ban pen biang ya ka jingdon kam umpnyang ha kari ka policy tray kam jong Menteri rang ba do kari Narendra Modi ka thmu ban pen tikna ya ka jing shngan ha ka jing yo umpnyang Mentapat nginya phash ki khubor ya lekai Ka all
Meghalaya Kickboxing Association kelasya penkop burom haulat ke Jilla Meghalaya UCH Vijay Shankar halor ke jingyo khur takma jongka haka Asia Pacific Open Kickboxing Championship arajar arpun Rio. Yagani ke limpung lapen long ha Indonesia nadu ke arpu sau urempang hadu ke arpu pra urempang. Kinong elekai na Meghalaya kila job artali kita ke maksiar, artali kita ke marupa, barkawe kita ke marnong hakani ke limpung. Presiden ke Association uba Samuel Hasha ula ai kublay ya ulat halor ka jing ai mensiem bar ka jing kershan jong u. Ula ong ba kinong elekai kilay kendo ya ulat hashwa bakin mi na ka jilla ban let sha kani ka jing yakob. Ha ka jing yakren kinong elekai kila penpaw ka jing shem jongki ha kani ka jing elekai kabla long shabari. Ulat ula pentikna banyai beteng ban ai ka jing kershan na ka benta ki kam elekai bar kinong elekai ru kumju. La airu iki sernot bat kitiar elekai ki badon kam shekinong elekai hakani ka program penkop burom. Pat khot mano ban ong bat ku burom yangi andre hakto ka singi ni la ai ka press conference sangne bat ni la ku burom kitna te ni la yai hi baro koi ka shalong sha police bazar sha pa maulai sha lemkra ni la yai keleng nang baki pai ba jong ka ne ka jalla ka jong ikintip ba ni wandra ya ka burom na ka benta amdai tang nam ta ka ne ka jalla Meghalaya ka jungi handre ya kari india hi baro ka wei te tat hadu menta hi empat don mano ki ban khot yangi ne ki ban preng burom yangi wat menta ka singi ro inam shong thai nginang yai keleng hi namar ba ki don ki khna jungi nang thi na po maubri na po na thai hoi bong te menta ka singi ngin lai chathiro ban pen I ba kini ki khna nang thi kila wandra ka burom na ka benta ka jalla hi baro ka wei. La penlong ya ka jing mare marathon hagas ngi sat jan kom shibenta jong ka jing rakhe ya ka jubilee ksiar jong ka amlarem civil subdivision ya ni ka jing mare la penlong da ka office jong SDO civil amlarem ha ka jing atre lang bat ka amlarem subdivisional sports association ha ka ni ka marathon ki don artli ki benta ka 10 kilometers na ka benta ki senior boys ka plus dang na ka snong preng shakap bat ka 9 kilometers na ka benta ki senior girls ka plus dang na ka snong amtasam. Baro atli kini kijing mare kilakut hapadu taksistan ha amlarem. Uba lakmen rimboy ubadai menteri ketenat pulih putih baru MLA ka amlarem constituency ula kawe lama kom kadak kajing play ya kani kajing mare bat penslor ya kisamla ban kentiu ya ka mensim e jingale kai bat kajing IT lut. Kidan baro san puknai ngut kinong mare kila shimmenta hakaliang ki shenrang bat khat prangut hakaliang ki kentei. Ngai kuplay yaki kena kenthe kena shenrang baro ba play shimenta san pusan ngot nagi shenrang khat prangot nagi kenthe kane ji shimenta jangphi ka long kata ka spirit jong ka jiatli ka spirit ka ban pen I shaki breu bangi atli ka way hapo kane ka subdivision ka jongi ngai kuplay ya baro kinong job mapiparo ki bayi simenta pide ki nongjok. Ka Eastern West KHASI Hills District Cricket Association hakas ngisat jan kelab play ka cricket pitch belashna de ka daubilat hamadan mission hamairang ban kentiu bat penroy ya ka sap ya lekai cricket jongki kena samla ha ka district ya ka pitch la play da uba Reynald Kharkamni ubadai u honorary secretary jong ka Meghalaya Cricket Association ha ka jinga don ringkat jong treasurer ka MCA uba Eddie Stone Chilla u joint secretary uba Meban Piraswer bar urang ba snong ka snong uba Beltisar Rani haba ai jingkren hagani gasngi uba Kharkamni ula ai khuble ya urang ba snong ubla ai jaka nakabenta ban shna ya ka jaka ya lekai bat ong ba ka pitch bathmai kan yarap ya kinong ya lekai ki badang khe dangsan ban pentibit bat kentiu ya lakasap khnang banang penklan shu ya ka jing lekai cricket ha ka jilla ula ka dawru ba katto kani ki thai ya lekai cricket ki bla mi khmat ya ka jilla ki dei na kani ka district ki propon ki state players kita ini kat Tanjung Pi, kita represent kat state ni. Kata ke kan pelong kecing like penleran je ke Meghalaya. Nak kata bangim don ke pelakan ten deh. Bubun ngiyok ni kat. Dari boleh ke bangim don tak boleh dok tikipor. Thei dia kan thei. Jadi semua IP hintam ki coach ki bela pemi ki players hintam ki players kan thei kena represent kat state ke jongi hai ki baru kategori women.
Rilang Cricket Club kala job Hakalimpong 4th Eastern West KHASI Hills District T20 Cricket Tournament. Hadian bakala penrem yaka mau shoot Cricket Club dan nyopusau run haka jingile kai final. Yaka ni Kalimpong la penlong da ke Eastern West KHASI Hills District Cricket Association Hamadan Khatsau Pra College Mairang. Kumba khatlai teli kikin huon kilawan yashimenta haka ni ke district level tournament. Ya ke jingile kai final la penlong haka nyotrik ulber haka balawan ban saki da kinong penyaj ba kinong yalam kathan na pedeng kiblaya don haka ni kasngi kilong uba regional kharkam ni u principal u Dr. Bolnes nong omru ulai shimenta haka ni kasngi kala du kala yora ya ka song pisa ka balong lai pawajar tingka harengkat ka trophy ka ken huon ka barem ka Maushut Cricket Club kala yo khatsan hajar tingka harengkat ka trophy haka jingelang sam khusnam. But the prize money Mentapat nginyapet ya ke jinglong jingman ka sun meneng hakel lengki benta jong ke jela. Tura kajing kriat kalong khat khandai degree Celsius bar kajing shit kalong laipo degree Celsius kajing ngam ka hau mata kasi kalong saupusan na kashispa. Haba pai pa chanong ba shalong kajing kriat kalong khat lai degree Celsius bar kajing shit kalong arpusau degree Celsius kajing ngam ka hau mata kasi kalong saup khandai na kashispa. Kat baha jowai pat kajing kriat kalong khat lai degree Celsius bar kajing shit kalong arpusau degree Celsius kajing ngam ka hau mata kasi kalong saup hulai na kashispa. Kasun meneng kan dumlo o Tura shalong bat jowai. Shuaban poi sya kabakut jong katup kubor ngi pe biang sa shisien ye kimat bakongsan. Pli menteri rang ba ke jela Konrad ke sangma ye ka project pen itnat Tura ki kampen roy bakot hadu news park lur tengka ki dang ya chikman. Lapan bena ye katarik ban penlong ye ke jingjet nong mikmat sya Garo Hills Autonomous District Council ke jing tep vote kan long haka shipoterik uyayong bat jing nyaw vote haka kat sauterik uyayong. Pelaj menteri rang badu kari Narendra Modi ye ki project Bashongdor daki hajar klur tingka ha Delhi. Badha pedeng ke jing nang yakin art ha West Asia pentikna ke India ba om thot ke jing yo omphyang namar ke jing yo omphyang na keleng bar ke jing don ke jing penlang omphyang ke babiang. Teparlok atong ila poi sya kabakut jong kathup kubor jingi meta ke janmiet hadu bene shembiang bat phi la shai ke sngi ha kapon nyo baje janmiet khublei phi baro